Rồi try se sin pat ngai ke blei pi baro gerteng ke berempor tam ke jong jisu te ha ke video ngakwa bangan ajing mot ye pi ki bede do siar pam namar PUEM ke tu ke video ke ba kilaya pelat ba menta bangai I ki babon kilaya bo status ru ba wat nom ya pam re ki do siar te ke ai ke bangakwa bangan ajing mot ye pi ki nong di do siar te haba pi de ki do siar ne em nganom ong tang ha kapor kaba kum kani kapor kaba menta hanre ha kipor paro hi le ikini ke wei knang ba uble un yoban kurkhu yipi te wat ha kani kapor kaba menta kaba baro kile shepting ban mam dos yar hanre ong yipi haba pi imja nakatu ka kam kaba pi de dos yar pam kum to te da pilet thiet te pet bede kis iar ki ba shat ki ba klan te pi ot bet kum hakani ka por ru nganget ublai un pha be hi ki no wan thiet ki ban wan thiet na ka dukan ka jong pi bat anda ki briu ki la yo e ki jing shania ka jong pi ne em te hak nu ka por ka ba ka jing bana ka basniu ka bana ru kin nam shep ting re ban wan thiet do na dukan jong pi na mar balai na mar ba ki la yo I ka jing shisha ka jong pi te ngahi dala ka jong ka skor pada la ka jong ka khmat ngala develop ya kani ka wei ba ha ka wei ka sngi kat bangarang ya lanti chati shapo kle yo ti kalawan ka phone calls ya ita iba ju supplies iar te la ong kita ki nong tre ngayo sngo na tana po phone ong to nong tre u ong ba kis iar shi teng kali ki la yap lot sa stang shi teng kali ki ong kumno ki ong ki let ai ha new world restaurant te kila de gitu siar ki pala yap bat gitu pat kile kum noi gitu ke siar ke pala yap te ki kila ya pen khoj bat ki tap kan ha ka fridge ngi don kan ka fridge bo ice cream kan ring bo hadu hisnam ru kim do ra ki ai tenga ju stock lupa ngne ya ki so meleng na ka benta pangan bam ya la de nga jule be kumta te hanre da uba fresh kan nga khed da uba fresh nga bu hang ne nga bam bet na ka benta lai benai sau benai hak porum yo so meleng long bet na belai da uba bha hanre ka bas ngau si ka long ba kitu ki ba po restaurant ru ki ya shimi te ki do as air ki bala yap bar ki ya de ru ha ka dor ka brem te sahar wi ki snipat te namanga di show de mu pi man chwa ste sport kle yo te ka wan ka wi ka brio ka ong nga ai fried rice te ka ong nga pithiet do si ar nang no te nga patay nga ong na utaw brio te o no to te ngam tre rapi to te ude be si ar ba yap te nga su ngap la ka ngap nga perkhat ngoni ka mari ta te nga la pergas ngap la ka ngap ngam le jing mot hi resh phang kata te nga kum ya lanti na ka dukan ka jong u te hak ta ka por te nga perkhat ngong le thiet jing thiet sun don na hi nang ta banga sẽ thiệt đó siar teng nga thiệt nang ta teng nga thiệt nang to te kadon king ka siar ka bala yap te uta ubri ong shibut bur khilet ot no te ong phin ot ikan hi ka bala yap long hi seba wala dangin chu yap prat te kemut ni la do nong re te hang tang kala kan mau kan ye ka tu ka ong ka tu ka wei ka bri ka ong ngap tre phi ban bam do siar ba thiệt ni tu ba te ngala song tho ba ita iba I ot be da ka siar yap te wei ba ya shong marjan kum tu ka dukan ru ka ba shu ya tung khu lang be kum tu ka ba I te ki ba marjan te ki la yo I ben te ni ti ni ba shu kendo teng khat te ngim yo I te hanre ka barang nya ki sngi te ngi la yo I ti ki don ki brio ki ba wat ha ba kam de ra ka por klam ru ki ya de be ki siar ki ba yap te kam long ken ka ba de ban le kum ta te ngam ong ra te ki siar wat ki ma si ye ki ai kum to ki bala yap kini kinong de ki le de kinong oddo ha ka dor ka batat ba kinong oddo ru ki de pat ha ka dor ka baram pi tip lem ka tu ka long pop ka tu ka pisa phi I mo ba ka wan hanre ondala khate ka ton em ka jing pang sniu kan wan ngat ha phi la ne ha ka lok jong phi la ne ha ki khon jong phi la ne ha ka patang ban reu jong phi bat kan long ka ek ka bas ngau si hat du kata te hanre nga ai jing mut ye phi ni em ki badi do si ar ba ha ki por baro hi pi di be di ki babha ki bru kin shania I pi bale ki bru shania inga na mabangam ju thok mentangi penmi kani ko umpniang ban penjai unyu le te ni yo I ka don shisha ka jubam man la ka arta yo ki la don be ki snyu ki bakla dei bo ong ba shu yong be shi yong baro khot ka khle te henre ki bala I tu ki rong chemical pat ki ba penan kami kani ko umpniang nyuli jongi ka penlong ba upen mi shisha pat da usnyu ubayong tamba dei bu yong lot shi yong henre I wei hadin I wei hadin I wei
บัดพินสะอีโทฮีพี่ตั้งชุตะตั้งอัตโยพินอีโทฮีบากลาดอนกะจิงกลาka kli ka jong pi te ki don ki bakloi palat riu benai ki don ki ba slam arsnem ki don pat chisnem tang bala da pita tang artayo ru pla itho kham tam ki ba hapo lai phusnem le ki kloi ba ha la da ki le mi not ki le tikna ada kita be sau sin chitiyo kamot kadon be ka jing rap tikani kada wai tharu kada ya rap shishahi dei rap shu ong ba ka ya rap shi pon ki sakhi ki ba ki brio ki la ya pha enga ki kini ki message kini ki comments pla on pe kini ki message but ki pon ba ki brio ki ba yo ka jing khia lang ba ki dawai ki bangish na du kom pnyang mi snyo na du kom pnyang panja nyo le na du nu shampoo bangi pen mi baro hi ki ba ngi pen mi nem kaya day but haba kaya day ru ngas ngutenat na mal balai kaya day bangim ju thok hisin bangim ju thok nem ada pitre kanu ka kam ubele utre lang haba utre ubele ngani thui pi ka umru ka kala dawai harel da ka dawai ka ba pishna lani ka kam ka pitre pile bahasa katnu ka noru lada pi ya tre bat ka jing thok ka jing syukur ka dawai ru kan sakalabi ngani thui pi harel da pitre da ka hok ka umru kan sakala dawai ngani thui pi bat ngajunget bagini ki dawai baro ki bangashna hang ni kini baru khoi kidai tang gajing shina ka ba ni shina hanre gajing pen kubor ka de be ka wan na u blai u bana jrong na blai bangim jus ngau tanat banya thok banya syukur banga juk ong ru balada don kono ka balong pher kumno ya thu enga ngan pen pher pat ki dawai kum ba ki doktor haba ki ai ka tu ka dawai la da ya dai ki pen pher na ka dawai ti ki don kat tu kat ni ki bom ya dai ru phila ban ya thu khnang bangan la ban pen pher pat ya ki dawai idon ba phoninga meneri ong ba usnyu ting ong tong sep penlek kerpang ni pi da ka ban penjam ya usnyu namar ki don ki beri ki bala jam lupa usnyu danga ai lupa da uba penjam ba ta kemut mlong surai la jam palat te ki bala shubiang bet kumne nga shule bet kum tok me le pat ba tambat don hi ki bakham usnyu nga penlek kerpang ken te de namar kata kadaw ha pitre kenu ka kam tre de ka kam ka bahok ngan ong ye pi hapor jong ka nem sniu ru kanam don nem sniu te ha ka ji im ka jong pi te nakabenta ka buram ka jong ublay yero itra te kini batang hitayo kita kila yo kia kide ki kena namar ki kena te badang hapo arpos nem ki kloy bahaban kia tang banai kerki reban sange dala kia ruta shwa ken hadu kumno hisnem arsnem te hapta hi ken ba unam mi padu bayong ken nadu na unam mi padu bali ken hadin habot ba unne katu ka jingyong bat haba penlon kam ki jing bam ki banga jubatai na kwe ke por tekan penlong ba unam mi chu ken uni u nyu le umde re bangi ki bala herta ngini khia no tang hiteyo kini ki bala khia tang hiteyo ki de ki khna ken tingi ki bala he la de ta mi not hi sau sin hiteyo kini ko ompniang penja nyu le takai rap shisha ti gini ko ompniang pila ban yo na te damot pran marjan jong ko tu badi do asniang do masi hang tu badi so dekat itu badan tang arngut nang tu ka side te nang tu pilaban yo na juwai pilaban yo na nong po pilaban yo ikini ko umpniang na nong stoin na mairang te ki rap shisha kini ki dawai na mabalai na ngimju thok re te saisien nga ban biang ki batrai kanu ka kam tre de ko hok ngan ong di phi ha ka por ba ki brew ki sngo jinjar han re phi phenam jinjar da le ru em te nam ta ko burom ko joblay yero try